Namar ba ngi im ha ki sngi kiba kham eh, ki sngi kiba ngi ïohi ki dei ki por kiba la pynkhih palat ïa ki briew. La pynkhih lut ïa kiei kiei baroh, la pynkhih lut ïa ki ri ka pyrthei. Kane ka dei ka por kaba ngi ïohi ka jingpynkhynñiuh, ngi ïohi ka jingpynkhih. La pynkhih lut ïa ka ïoh ka kot ha ka ri ka jaitbynriew ka pyrthei baroh kawei. La pynkhih lut ïa ka jingkoit jingkhiah, la pynkhih lut ïa ka jingïadei. Khamtam eh la pynkhih bad la pynkhynñiuh ïa ka jingngeit jong ki briew kylleng kylleng ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngi sngewthuh ba kine ki dei ki sngi kiba la pynkhih, la kynther, la pynkhynñiuh lut ïa kiei kiei baroh kiba ngi ïohi ha ka pyrthei. Bad nga lah ban ong ngi im ha ki sngi kiba ngi ïohi ïa ka ktien ka jong U Blei ba la nang pyndep na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Hynrei nga kwah ruh ngan ong ïa phi ha kane ka por ba haba ki dei ki sngi jong ka jingpynkhih, ki dei ki sngi kiba ki briew kin hap ha kata ka jingshah ïaleh ha kaba ka pyrthei baroh kawei kan don hapdeng jong ka jingïaleh kaba ngim lah kiar nangta. Hynrei kumba nga la kren bun sien, nga kwah ngan ong ïa phi ka dei ka por ruh kaba ngi dei ban sngewthuh ba lada ka dei ïa nga bad ïa phi haba ka don ka jingpynkhih katne ha ka pyrthei, lada ka dei ïa ngi ba ngin long ki briew kiba shai ha kine ki sngi, kiba lah ïa ka ban skhem ha kine ki sngi. Kawei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ka dei ka jingsngewthuh shai ïa ki nongrim jong ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka jingngeit jong ngi kaba ngi ngeit ïa U Blei. Kata ka pynlong ïa ngi ba ngin sngewthuh ba ha kine ki sngi yn pynshisha ba ngi dei shisha ki khun ki jong U Trai. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan kren hangne mynta ka sngi ba namar ba ngi im ha ki sngi kiba dei ka jingpynkhih, ki sngi kiba la pynkulmar ïa ki briew. Dei kum ha kane ka por ruh ba la tynjuh bha ïa ka jinglong mynsiem jong ki Khristan kiba kam ïa lade ba ki dei kiba ngeit ha U Jisu Khrist. Bad ka dei ka por kaba phi dei ban sngewthuh shai ba U Blei u kwah ban pyni ha kine ki sngi bad ban da pynshisha ruh. La ngi ngeit shisha ne em ïa U Blei, lada ngi don shisha ne em ïa ka nongrim jong ka jinglong mynsiem jong ngi. Ym dei tang ba ngi shu ïalong niam malu mala, hynrei ba ngi da dei kita ki briew kiba da shakri shisha ïa U Trai. Bad ngan pyni ïa phi halor jong kane ka jingkren, ïa kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi ka dei: Long jai jai shu ithuh ïa U Blei. Kata ka dei ka ktien kaba nga sngewtynnat palat na ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaba nga ïoh ïa kane ka ktien na kane ka Baibl, nga la ju kren ïa ka, hynrei mynta ka sngi nga kwah ngan pyni ba kane ka dkhot ka dei kaba ïar, ka dei kaba jylliew, ka dei kaba nga kwah ïa phi baroh kiba ïohsngew ïa kane kaba nga kren ba phin da shim khia ïa ka. Kane ka dkhot kaba lada phi sngewthuh ruh ïa ka, kan long ka jingmyntoi ïa phi shirta. Ym dei tang ha kine ki sngi kiba dum kiba don ka jingpynkhih, hynrei wat ïa ka jingpynkhih jong phi shimet, wat ïa ka jingjia kiba phi ïakynduh ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi, kane ka dkhot kan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ïa shibun kiei kiei. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga: Long jai jai shu ithuh ïa U Blei. Nga ïoh ïa kane na ka kitab Salm ka lynnong kaba 46, ngan pule ïa phi naduh ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Kane ka Salm ka dei ka jingrwai jong ki khun jong u Korah. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, na phi pule kane ka Salm, ka ong kumne, ka dkhot kaba nyngkong jong ka lynnong kaba 46, ka ong: U Blei u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi, ka jingïarap kaba hajan eh ha ka jingjynjar. Namar kata ngan ym sheptieng, la pynkylla ïa ka khyndew bad la pynkhih ïa ki lum hapdeng ka duriaw. La ki um jong ka ki kyrhuh bad ki khih, la ki lum ki win namar ka jingat jong ka. Phi i ha kane ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar bad ka dkhot kaba lai, ka kren beit ba ha kane ka dkhot une u nongthoh u ong, U Blei u long ka jaka rieh bad ka jingïarap kaba hajan eh ka jingjynjar. Balei? Namar u ong ngan ym sheptieng la ka kylla ka khyndew. Kane ka ktien ka mut lada ka don ka jingpynkhih bad ka jingpynkhynñiuh katno katno, la ki um ki, la ki lum ki khih hapdeng ka duriaw, la ki um bad ki jong ka jingkyrhuh ki khih, bad la ki win namar ka jingat jong ka, u ong ngam sheptieng. Kawei ka ktien u ong ne, u ong ka don ka wah, ki umtuid jong ka ki pynkmen ïa ka nongbah U Blei. Kane ka kren shaphang ka jingjai jai jong ka hima ka jong U Blei, ka jingsuk jong ka hima ka jong U Blei. Bad na phi pule nangne dkhot kaba san, u ong U Blei u don hapdeng jong ka, yn ym pynkhih ïa ka. U ong U Blei un ïarap ïa ka bad kata dang step eh ruh. Ki jaitbynriew ki khih bitar, ki hima ki khih win. Bad u la pynmih ïa ka ktien, ka khyndew ka la um noh. Na phi pule na kane ka ktien ka jong U Blei, u ong ale to khmih ka jingleh U Trai, katno ka jingpynkynjah u la pynlong ïa ka khyndew, pynduh ïa ka jingïaleh thma kaba kut ka khyndew, u pynkheiñ ïa ka ryntih bad u kdiah noh ïa u sum, thang ïa ki kali pom da ka ding. Bad phi pule na ka dkhot kaba 10, ka dei kane ka dkhot kaba nga kwah ngin ïakren sani, ngin ïakren Ba ha kane ka por ngan da kren bniah na kane ka jaka khnang ba phin sngewthuh ïa kane ka dkhot kaba 10 kaba u ong kumne U Blei. Kane kam dei kaba kren da ki khun jong Korah. Kane ka dei ka ktien kaba U Blei u wan kum ka prophecy, u kren ha ka rukom jong ka jingïathuhlypa, ha kaba U Blei da lade u kren lyngba kine ki nongrwai hangne. U ong ïa kine ki ktien: To sngap bad to tip ba nga long U Blei jong nga. Yn pynkyntiew ïa nga hapdeng ki jaitbynriew. Yn pynkyntiew ïa nga ha ka khyndew. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngin ïa bynta mynta ka sngi, ngin ïa share bad phi. Ngan ïa kren bha ha kane ka por ba kane ka Salm kaba 46, ka dkhot kaba 10, kaba U Blei u ong ne, to sngap bad to tip ba nga long U Blei, nga long ma nga. Kane ka dei ka ktien kaba khraw kaba nga kwah ngan pyni ïa phi, wat leh sngew ei. Ngan pyndonkam ïa kane ka ktien khyndiat da ka ktien English hangne, namar da ka ktien Khasi kam da sngewtynnat. Hynrei da ka ktien English bad ngan sa translate ïa ka ha ka rukom kaba dei, kaba ong kumne. Ha ka ktien English U Blei u ong da kine ki ktien, u ong: Be still and know that I am God. Kata ka dei ka ktien English kaba U Blei u ong, haba u ong, "Be still and know that I am God." Kane ka ktien ka mut U Blei u ong, long jai jai. Long jai jai bad shu ithuh ïa nga ba nga dei U Blei jong phi. Kata ka dei ka dkhot kaba nga kwah ba phin da sngewthuh shai. Phi, ha kine ki sngi ngan ong biang sa shisien, ki dei ki sngi kiba la pynkhih ïa ka ïing ka sem, la pynkhih ïa ka trei ka ktah, la pynkhih lut ïa ka jingïaid lynti ka jong u briew, ïa ka jingim jong ki briew baroh. Bad ha kane ka por U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin sngewthuh ïa kane ka dkhot, ba U Blei u kwah ha kine ki sngi ïa ki briew kiba ngeit shisha ïa U Blei ban ong ïa kane ka ktien, shu long jai jai, wat khih shuh. Namar balei? U ong ïa kane ka ktien, shu ithuh ïa nga ba nga long U Blei jong phi. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ba ngan kren ïa phi, ba kan pynlong ïa ka dohnud jong phi mynta ka sngi, ïa ka jingshai jong phi. Ba lada phi sngewthuh ïa kane ka ktien, kan pynlong ïa phi mynta ka sngi ba phin kot sha kane ka jinglong jong kane kaba U Blei u ong ïa ngi long jai jai. Kam dei kaba suk ïa ngi ba ngin long jai jai. Nga tip haba phi shong ha ïing, haba phi bna ïa ka jingpang, haba phi ïohsngew ba ka la nang kiew na kawei ka ri sha kawei ka ri, ka la nang kiew na kawei ka state sha kawei ka state, na kawei ka district sha kawei ka district. Bad nangta dei ynda ka la bna ba ka la poi sha kane ka ri ka jong ngi, teng teng ka don ka jingpynkhih. Bad ki don sa ki jingpynkhih kiba bun. Ngi la sheptieng mynta, ïoh kam biang sa ka kamai kajih, ïoh kam biang sa ka bam ka dih. Bad ka la don ka jingpynkhynñiuh, ka la don ka jingkhih. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada ka dei ïa ngi ba ngin kot shaduh sha kane ka jinglong jong kane ka dkhot, ka donkam ba phin da sngewthuh ïa kane ka dkhot ka mut aïu. Phi pule na kane ka Baibl, haba U Blei u ong, long jai jai bad shu ithuh ïa nga ba nga long U Blei. Nga kwah ngan da phiah ïa kane ha ki ar rukom. Kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por ka dei, kumno ngin long jai jai. Kaei kane ka jinglong jai jai? Namar ka jinglong jai jai ka dei kaba donkam katta katta ha ka jinglong briew. Phi tip balei ki briew ha kine ki sngi ki ïoh pang? Balei ki briew ha kine ki sngi ki shu ïoh ïa ka jingpang, kiba ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, kiba ktah ïa ka shadem, kiba ktah ïa ka jingsngew, kine baroh khoit kiba long psychological, kiba long mental. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, kine ki ktah namar ka jingpynkhih palat. Ka wan ka jingkhih, bad nangta da ka kiew ka blood pressure, nangta da ki briew ki kulmar kine ki sngi. Balei ngi poi ha kaba kum kata? Namar ngi long panic, namar ngi don hapdeng ka jingkhih, ngi don hapdeng ka jingkhynñiuh, ngi don hapdeng ka jingsheptieng. Ka ïaleh, ngam pynrem ïa kata. Ka don ka jingïaleh ha kine ki sngi. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, haba U Blei u ong hangne, long jai jai, kaba mut ka don ka jingshai hangne kaba rieh, kaba nga kwah ngan pyni ïa phi, ba lada ngi lah ban kot ïa ka jinglong mynsiem jong ngi sha kane ka kyrdan kaba U Blei u ong, long jai jai. Nga nud ban ong, lada phi sngewthuh ïa kane, kan pynlong ïa phi mynta ka sngi ba hapdeng jong kane ka eriong, hapdeng jong kane ka jingdum kaba tyllep katne, hapdeng jong ka jingpynkhih ïa kane ka pyrthei, nga ma phi ngin shong ha ka jaka kaba suk lada ngi sngewthuh ïa kane ka ktien long jai jai. Phi tip ka ktien be still, ka ktien still, lada phin phiah bha ïa ka, ka mut be cool and be calm. Ka mut long ki briew kiba tngen, long relax, long jai jai. Ngim don ktien Khasi kaba bniah ïa kane, hynrei nga kwah ngan shu ong ïa phi ha kane ka por, ka ktien still ka mut ba phi long jai jai hapdeng jong kiei kiei baroh. Phin lap teng teng ngi leh kulmar ynda haba ngim long jai jai ha ka jingmut. Teng teng ngi kren kulmar ynda haba ka dohnud jong ngi ka khih phalok. Teng teng ngi shim ïa ki rai kiba bakla, ynda haba ngi poi ha ka jaka kaba ngim long jai jai. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ba kane ka ktien long jai jai, phin ym lah ban long jai jai. Bad ngan ïathuh ïa phi, ka jinglong jai jai ka mih na ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngan pynshai ïa phi ha kane ka por, u briew uba long jai jai u dei uba sngewthuh ïa kawei ka ktien, kata ka dei u long jai jai namar u sngewthuh ba u don ka jaka kaba u lah ban shaniah. Ka ktien trust ka dei ka ktien kaba donkam tam. Lada phi long jai jai, ki khun haba ki don ki kmie ki kpa kiba khlaiñ, kiba lah, kiba peit ïa ki, wat hapdeng jong ka jingpynkhih, hynrei ki long jai jai namar ki lah ban shaniah la ki jong ki kmie ki kpa. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ka ri ka jaitbynriew haba ka shaniah ha ki nongïalam, haba ka don jingshaniah ha ki nongïalam, kan tyngen beit. Namar balei? Ka don ka jingshaniah ha ka leadership kaba biang. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, haba phi shong ha ka kali kaba her stet katno katno hapdeng jong ka surok kaba sniew, hynrei haba phi shaniah ha u driver uba la long expert, ngan ïathuh ïa phi, phin ym khih, phin ïohthiah hapoh kali, phin long jai jai namar ba phi shaniah ha u nongñiah kali, namar phi tip ba phi lah phin shaniah ïa u. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, u pilot haba u ñiah hapdeng ki turbulence kiba jia, hapdeng ka jingïaid jong ka flight, hapdeng ka air, hapdeng ki lyoh, ngan ïathuh ïa phi, ki passenger ki long jai jai, kin ïohthiah, kin long relax namar ki shaniah ha u pilot. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ka jinglong jai jai ka mih na ka daw ba phi lah ban shaniah. Bad ngan pyni ïa phi kane ka jinglong jai jai, phi lap ha ka Bible ba uwei na ki briew jong U Blei, uta u dei u Apostol Paul. Nga ju sngewtynnat ïa kane ka lynnong bad ïa kane ka dkhot, kata ka dei kaba nga kwah ba phin da ïohsngew. Lehse ka ktien Khasi ha ka Bible Khasi jong ngi, wat sngew ei, ha ka Bible Khasi jong ngi ka khlem translate kumba ka dei, bad ka la translate bakla ïa ka. Nga kwah ngan pule ïa ka, sa pule ma phi da ka ktien English, hynrei sha ngan pule shuwa da ka ktien Khasi. Phi tip u Apostol Paul u ong kumno ha ka jingïaid lynti ka jong u, ha Ki Kam jong ki Apostol, lada phin pule lynnong kaba 20, lada phi pule na kane ka Bible, u ong kumne, ka dkhot kaba 22, ka dkhot kaba 23 bad ka dkhot kaba 24, u ong kumne: Mynta te ha khmih nga leit noh ba la khum ha ka mynsiem sha Jerusalem. Ngam da tip ïa kiei kiei ruh kiban jia ïa nga hangta, hynrei tang ba U Mynsiem Bakhuid u phla shai ïa nga ba kawei pa kawei ka shnong, u da ong ba ki jingkhum bad ki jingshitom ki ap ïa nga. Nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane, u Apostol Paul ym dei ba u shah pynkhih lane ki jingtieng kiba wan na ki briew. U don ka jingpynpaw, U Mynsiem jong U Blei u kren na u, u ong, sha kawei pa kawei ka shnong, sha kawei pa kawei ka ri, sha kano kano ka jaitbynriew kaba me leit, kin don men shah khum, men shah teh, men shah sympat, men shah pynïap ruh. Bad u ong, U Mynsiem jong U Blei u da pyni ruh ba ka don ka jingshitom kaba ap ïa u, ka don ka jingpynshitom. Bad ngan ïathuh ïa phi, kum u briew u don ka jingpynkhih. Hynrei une u briew u ong kumne ha ka dkhot kaba 24, ïa kaba nga bad ma phi ngi dei ban kot shane, u ong kumne, u ong: Hynrei nga kheiñ duh ïa la ka jingim bad ngam ñiewkor shuh ïa ka. Phi tip kane ka translation hangne ka bakla. U Apostol Paul u ong, wat la ki jingkhum bad ki jingtieng ki ap ïa nga, ki pynkhih ïa nga. Hynrei u ong ha kane ka dkhot ba 24, ha ka ktien English u ong, "None of these things move me." Kata ka dei ka ktien kaba u kren na ka ktien English, u ong, ym don kawei ruh na kine ki jingpyntieng ïa nga kaba lah ban pynkhih ïa nga. Na kata ka daw nga ïeng na kane ka jaka, nga kwah ngan ong ïa phi, ban kot shaduh sha kane ka kyrdan kaba u Apostol Paul u ong, wat la ka jingïap ka ap ïa nga shakhmat, wat la ka jingshah set jail ka ap ïa nga shakhmat, wat la ka jingpynshitom beiñ ka ap ïa nga shakhmat, ngam khih da kine kiei kiei. Kine kiei kiei nga sngewtynnat ba u ong, "None of these things move me." Ym don kawei ruh na kine kiba lah ban pynkhih ïa nga. Lada phi kot sha kata ka jinglong, nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, kata ka dei ka jinglong mynsiem kaban da pynshisha ha kine ki sngi ba ngi dei shisha ki briew kiba ngeit ïa U Jisu Khrist. Phi, kane ka ktien jai jai, kane ka ktien kaba khraw na kane ka Bible, kaba nga ïohi ba ka shitom ïa ngi ki briew ba ngin poi shane, hynrei mynta ka sngi ngan ïarap ïa phi ban pyni ba phin long jai jai. Kaba nyngkong, phi hap ban sngewthuh ba phi dei phin shaniah ha une U Blei. Lada phi lah ban shaniah ïa U Blei, phin lap na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 3, u ong, wat leit shaniah la ka jong ka jingshemphang, shaniah ha U Trai. Aiti la ki lynti ki jong phi ha U Trai, te un pynlong ïa ka. Phi, kane ka ktien shaniah ka dei kaba khraw tam. Phin lap haba weng noh ïa ka trust, haba weng noh ïa ka jingshaniah na ïing na sem, haba ki briew kim shaniah shuh ha ïing sem, lada kam don ka jingshaniah ha ka jingïaseng, lada kam don ka jingshaniah shuh ha ka jingïadei ïing dei sem, phin lap kato ka ïing ka dei kaba u Soitan un pynkhih, un pynkulmar. Hynrei haba kato ka ïing ka don ha kane ka nongrim jong ka jinglah ban shaniah, phin lap kato ka ïing ka dei kaba skhem. Lada u kpa u shaniah ïa la ki khun, ba ki khun ki shaniah ïa la u kpa, ngan ïathuh ïa phi kato ka ïing ka dei kaba skhem. Lada ki kmie ki kpa shi ïing shi sem, u lok u shaniah ïa ka lok, ka lok ka shaniah ïa u lok, phin lap kato ka dei ka ïing kaba u Soitan um ïoh jaka. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada ngi shaniah shisha ïa u Blei, bad U Blei u shaniah ïa ka jingim ka jong ngi, ym don Soitan kaba lah ban pynkhih jingmut ïa nga bad ïa phi. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi hangne khyndiat ïa kane ka ktien long jai jai, namar ka dei ka ktien kaba donkam katta katta kaba nga kwah ngan pynsngewthuh ïa phi. Kum ka nuksa ngan ïalam ïa phi sha ka ktien ka jong U Blei. Phin da pule na ka gospel ka jong u Markus, phin lap ha ka gospel ka jong u Markus, kane ka ktien kaba U Jisu, lehse bun na pdeng jong phi phi tip ïa kane. Kata ka dei na ka gospel ka jong u Markus ka lynnong kaba 4, ha ka dkhot naduh kaba 35, lada phin pule haduh ka dkhot kaba 41, ïa kaba ngan ym pule. Hynrei ka Baibl ka ong da la jan miet, u la ong ïa ngin ïaleit sha shiliang, khot ïa ki synran baroh 12 ngut, bad ki la ïeh noh ïa u paidbah, ki la leit lam ïa u kumba u long, ong ka Baibl, bad ki la pynshong ïa u ha ka lieng, bad ki la don lang baroh 12, baroh khot ki synran ryngkat bad U Jisu. Bad phi pule na ka Baibl, ïa ka lieng u khlem ñiah ma u, u ai ñiah ïa ki synran, bad ki synran ki ñiah ïa ka lieng. Ynda haba u kiew ïa ka lieng, ka Baibl ka ong U Jisu u la leit hiar sha trai jong ka lieng, bad u thiah ha ka seng khlieh. Nga sngewtynnat ïa kane. U Jisu ynda u kiew ïa ka lieng u leit u thiah. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, kane ka dei kaba nga kwah phin ïoh ha kane ka por, ba lada phi don hapdeng ka lieng jong ka jingpynim kaba U Jisu u la pynim ïa phi, lada phi la thikna ba phi don lang bad U Jisu, ka ïing jong phi ka don bad U Jisu Khrist, phi don bad U Jisu Khrist, balei phim ïoh ïa kane ka jinglong? Ba lada U Jisu u don ha ka lieng, wat lada ka don ka eriong, wat lada ka don ka jingïap, wat lada ka don ka bym thikna ïa ka jaka kaba phin leit, hynrei phin poi beit sha ka destination, namar U Jisu u don lang ha ka lieng. Phi pule hangne, ynda U Jisu u don ha ka lieng, ka Baibl ka ong, la khih ka eriong kaba jur bad kata ka jingat pynlung kaba khraw ka la phaloh sha ka lieng, katba sa pyndap ïa ka. Ngan ïathuh ïa phi, kane ka lieng ha kane ka por ka don jingpynkhih. Sha ngan ong ïa phi kane ka ktien, nga pyrkhat ïa kane ka ktien, balei kane ka lieng ka shah pynkhih ha ka eriong haba U Jisu u don hapoh? Ka jubab jong nga ka dei, wat lada phi la pdiang ïa U Jisu, wat lada phi la don ïa U Blei ha ka jingim jong phi, ki jingpynkhih kin wan. Ha ka jingshisha lada ngan ong lei lei da kaba shai, dei ynda phi don ïa U Jisu ha ka jingim ba ki sa wan ki jingpynkhih. Soitan un pynkhih, un ïaleh ban pynkhih ïa phi ba phin weng noh ïa ka jingshaniah jong phi ha U Trai. Hynrei kynmaw, ki synran ne ki leh kawei ka kam kaba bakla. Da phi pule hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka la don ka jingpynkhih ïa ka eriong, ka lieng ka la sdang dap da ka um, bad ki synran ki la bakla. Hangne ka Baibl ka ong, lada phin pule shane sharum, ktien ka jong U Blei ka ong, ki synran ki khlem duwai shuh da ka akor kaba dei. Ki leit sha U Jisu, ki kynroi ïa u, ki kren da ka ktien kaba eh ïa u, namar ba ka Baibl ka ong U Jisu u leit sha tdong ka lieng bad u ïohthiah ha ka seng khlieh. Ynda ki ïohi ïa u ba ma u u ïohthiah hapdeng ka eriong, bad ba ma ki ki hap ïakhun ïa ka eriong bad ïa ka lieng, ngan ïathuh ïa phi ka wan ka jingbitar. Teng teng ngi long kumne thik, namar ba ngim pat kot sha ka jinglong jai jai. Ngi long kum ki synran, bad ynda haba ka wan ka eriong, ngi ïaleh ban ïada, ngi ïaleh ban ïapynkhih. Phim ïohi mynta, ngi ïaleh ban pynbiang ka bam ka dih, ngi ïapynbiang kane, ngi ïapynbiang katai. Kata ka dei kaba donkam, ngam kren beiñ, phi hap ban kohnguh ïa kaei kaba ka sorkar ka ong. Hynrei kynmaw, kine baroh khoit ki long temporary, kim dei kiba lah ban ïada sah ïa phi. Kaba nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, ngi long thik kum ki synran, ngi khih jingmut, ngi pyrshang ïakhun da lade, namar ba ngi khlem kynmaw ba U Jisu don lang ha ka lieng. Bad ynda haba U Jisu poi ha kane ka eriong, kawei kaba nga sngewtynnat ne ka dei, U Jisu u khlem shah ba ka eriong kan influence ïa u, ban pynkhih ïa u, ba un khie lang, ba un ïabeh ïa kane ka eriong, em. U Jisu u ïohthiah. Lada phin kot shata, kata ka dei ka jinglong mynsiem kaba dei, kaba U Blei u ong ne ha ka kitab Salm, ka lynnong kaba 46, dkhot ba 10 u ong, shu long jai jai. Bad U Jisu hangne u wan ban pyntreikam ïa kane ka dkhot. U Jisu hangne u pyni ïa ka synran, bad namar ïa ka Salm ki synran ki tip bha. Bad ngan ïathuh ïa phi, U Jisu hangne u wan ïa ka ban pynshai, ban hikai ïa ki synran ba ma u u wan ban kohnguh ïa kane ka lynnong kaba 46, ka dkhot kaba 10, ba u long jai jai hapdeng ka eriong. Phi ïohi hangne u thiah. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada ki synran kin jin da la ngeit bad shaniah ïa U Trai, ba lada ma u thiah, ki ruh kin thiah lang. Ym don ei kaba lah ban ai ei. Hynrei kaba eh hangne ka dei ba ha ka jinglong briew ki sngew kumba ñiaw, ki ïohi ïa ka eriong, ki tieng, bad kumba ka long ïa ngi, ngi ruh ngi tieng ïa kane ka jingpang, ngi pyrshang ban khih. Hynrei lada ngi ïohi ba U Trai ka khlem khih, ïa u ka eriong kam lah. Lada ngi don kata ka jingshaniah ha U Trai, ym don ei kaba lah ban ïaleh ïa ka jingim ka jong ngi. Bad phi pule hangne, ynda haba kim don jingshaniah, ynda ba ki ïohi ïa u thiah, ka wan ka jingbitar, ki leit sha U Jisu, ki ong ïa kine ki ktien, ki ong, ko Kynrad, mem suidñiew ïa ngi ba ngin sa ïap? Teng teng ngi sngew kumba U Blei um jubab ïa ka jingduwai jong ngi. Teng teng ngi sngew kumba U Blei um suidñiew ïa ngi. Ynda haba ngi duwai ba kane ka ri ka jaitbynriew kan khuid noh, ngi duwai ba U Blei un pynsangeh noh ïa kane ka khlam. Teng teng ngi sngew kumba U Blei u khlem jubab. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei u kwah ban hikai ïa nga bad ïa phi kiba ngeit ïa kine ki sngi, ba kum ha kine ki sngi, phi tip, lada la pynkhih ïa ka pyrthei baroh kawei, ïa U Blei khlem pynkhih. Wat lada pynkhynñiuh ïa ki ri kiba don bor ha ka pyrthei kynmaw, ïa U Blei ym don ba lah ban pynkhih. Une U Blei uba ngi shakri u dei uba bat ha ka kti ïa kiei kiei baroh. Naduh mynhyndai haduh mynta ka sngi u long u juh mynnin mynta sha kiba bymjukut. Sha ngan kren ïa phi kiba ngeit, ngi don ha kata ka jaka. Kynmaw, ngi shakri une U Blei u bym lah ban pynkhih da kaei kaei ruh. Nga ïeng nangne da ka jingsngew sarong ba kynja mynsiem, ka bym dei ka pop, ka dei ka jingsngew sngewthuh ïa ka nongrim. Nga don kata ka jingsngewthuh ba kumba ong u Jeremiah, nga sngew sarong ba nga ithuh ïa U Blei. Ka dei shisha kata. Ngan ithuh ïa phi, nga sngewtynnat ba ngan ong ïa kine ki ktien, ai ka pyrthei kan khih kulmar, ai ki briew kita kiba don bor kin khih jingmut. U Blei na bneng, ngan ithuh ïa phi, u shong ha ka jaka ka bym don mano mano ba lah ban pynkhih. Bad ynda haba ma u u sdang ban shim ïa ka por ka jong u ïa ka ban leh ei ei, ha ka shi minit phin ïohi U Blei un pynjai jai ïa kiei kiei. Phi pule na kane ka Baibl ka ong, ynda haba ki duwai, ki khlem duwai shuh da ka rukom kaba dei, ki ong, mem suidñiew, wat ju duwai kumta ïa U Blei. Kynmaw, U Blei u dei U Blei uba phi hap ban wan da ka lynti kaba dei. Nga ainguh ïa U Blei ba ynda, namar ba ngam don por ban kren slem ïa kane ka Baibl ka ong, ynda haba U Jisu u la khie joit na kaba ïohthiah, u ïeng joit, u shu ong ïa kine ki ktien, u la sneng ïa ka lyer bad u ong, bad ïa ka duriaw u ong, long jai jai. Wat khih shuh. Ka lyer ka la jem jai bad ka la long jai jai. Kat haduh ba ki synran ki la sheptieng bad ki la sdang ban ïapyrkhat paralok, ki ong, u long uei? Phin da pule bha ïa kane. Hangne ki synran ki bud ïa U Jisu hynrei kim tip u dei uei. Kata ka dei ka jinglong Khristan jong ngi haduh mynta ka sngi. Ngi shakri ïa U Blei hynrei ngim da tip u dei uei. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, na kata ka daw ngi khlem long jai jai. Phi pule na kane ka Baibl, phi lap ba hangne ynda U Jisu u sneng ïa ka eriong bad ïa ka duriaw, ki kohnguh. Kynmaw, une U Blei uba ngi shakri u dei uba bat ha ka kti ka jong u. Ynda u sneng ma u ïa kane ka jingpang, kan hap ban jah noh. Ha ka por jong u David, ynda haba ka khlam ka rung, ynda ka la jan bam ïa ka Jerusalem, ka Baibl ka ong, U Blei u ong ïa katu ka jingïap, sangeh noh. U ong ïa utu u angel jong ka jingïap, thep ïa ka waitlam, sangeh noh. But immediately, hangto hangto hi ka jingïap ka jah noh. Nga ngeit ngin duwai ïa une U Blei ba ynda haba u ïeng une U Blei, phin ïohi un ong long jai jai. Kata ka dei kaba nga sngewtynnat ba ngan hikai ïa phi, namar ngam don por ban kren sah ïa kajuh. Hynrei sha ngan pyni ïa phi ïa kane ka lynnong kaba ngi ïakren naduh mynne, kane ka dkhot kaba 10 jong ka lynnong kaba 46 kitab Salm. U Blei hangne u ong, shu long jai jai, sngap jar. U ong ïa kine ki ktien, u ong, be still, long jai jai, long relax. U ong ïa kine ki ktien, shu ithuh. Phi, dei hangta ngan pyni ïa phi ba phin long jai jai, ba phin poi sha ka jaka kaba phin long jai jai. Kane ka dkhot ka kit jingmut shibun, u ong, long jai jai, ithuh ïa nga. Dei kane ka daw ngi khlem long jai jai, namar ba ngi khlem ithuh ïa U Blei. Ka jingbym ithuh bha ïa U Blei ka pynkhih lut ïa ka jingim jong phi. Ka jingbym ithuh bha ïa U Blei ka pynlong ïa ngi ba ngin ïa long lang bad ki briew bad ba ngin ïa khih jingmut lang. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ka jingbym ithuh ïa U Blei ka dei ka jingmynsaw ha kine ki sngi. Dei na kata ka daw nga ïai kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ïai kren ïa ka ktien ka jong U Blei ba ka dei ïa ngi ba ngin ithuh ïa U Blei. Phi, ka jingithuh ïa U Blei ka pynkha ïa ka jingtngen, ïa ka jingskhem, bad ka pynjai jai ïa ka jinglong briew ka jong ngi, ka jinglong mynsiem jong ngi, ïa ka jingngeit jong ngi. Ngin ym khih jingmut haba ngi ithuh ïa une U Blei. Kaba eh mynta ka long ngi ngeit ïa U Blei, ngi shaniah ïa U Blei, ngi ïa duwai, ngi ïa ïam, ngi ïa pyrta ïa U Blei. Hynrei kham bun na pdeng jong ngi, ngi khlem ithuh ïa une U Blei shimet. Bad dei na kata ka daw khnang ban ym slem ngan ïalam ïa phi sha kawei ka dkhot kaba donkam tam, kaba nga long lah ban ong nga ïoh jingkyrkhu palat na kane ka dkhot. Bad kata ka dei ka shithi kaba ar ka jong u Paul sha u Timothi, ka lynnong lynnong kaba nyngkong, lada phin pule na ka dkhot kaba 12, kane ka dei kawei ka dkhot kaba nga kwah ha ïing pule, shi pule, ïai pule kane ka dkhot bad katba lah ngan pynshai ïa phi. Kata ka dei 2 Timothi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 12. Sngap, une u briew u kren shaphang ka jinglong jingim kaba ym shym lah ban pynkhih. Une u briew ym lah ban pynkhih, u ong mynne, ym don kawei ruh kaba lah ban pynkhih ïa nga. Balei u ong ïa kine ki ktien? Lada phin pule 2 Timothi lynnong ba nyngkong, dkhot ba 12, u ong, namar kane ka daw nga shah ïa kine kiei kiei, pynban ngam sngew lehraiñ. Nga kwah ngan ym ïaid stet, ngan da pynshai ïa phi kata. U ong, wat lada nga hap ban shah shibun ki jingeh, wat lada la pynkhynñiuh ïa ka jingngeit jong nga, wat lada nga hap ban shah shibun ki jingjynjar, hynrei ngam sngew lehraiñ. Ha kiwei ki kyntien u ong, ngam sngew pher, ngam sngew ei ei. Phi tip ka don ka daw, u ong kumno ha kane kajuh ka dkhot? Namar nga la ithuh ïa uta uba nga la ngeit, bad nga da ngeit skhem ba u long uba lah ban da, uba lah ban sumar, uba lah ban ïada ïa nga ïa kata kaba nga la aiti ha u hamar kata ka sngi. Kata ka dei ka ktien kaba nga ong shi ong ïa ki briew. Bad ngan ïai ong ïa phi, pule ïa kane ka dkhot bad ong, Trai, nga ruh nga ithuh ïa me. Une u briew u ong, ngam sngew ei ei, ngam lehraiñ, wat lada nga ïakynduh ïa kine kiei, ngam sngew, kam lah pynkhih ïa nga. Namar kawei ka daw, u ong, namar nga la ithuh ïa uta uba nga la ngeit. Katno ngut na pdeng jong phi, phi kwah ban long jai jai, hynrei phi kulmar, namar phi shu mutdur ïa une U Blei, namar phi shu ïohsngew nawei ïa une U Blei, namar phi shu sngewthuh na ka pateng kaba phi wan. Teng teng phi shu long Khristan, shu hiar pateng na kata ka pateng kaba phi khlem da ïashem ïa une U Blei uba shisha ha ka jingim. Phi khlem mad, phi tip u Apostol Paul u la da mad ïa u Jisu ha ka lynti sha Damaskus, Ki Kam ki Apostol lynnong kaba 9. U da ïashem, u da ïohsngew ba u kren, u ong, Saul, Saul, balei me pynshitom beiñ ïa nga? Mem lah ban kynjat pyrshah ïa ki dieng tyndung. U kylli, u ong, me long uei ko Trai? U Jisu jubab, u ong, nga long u Jisu Khrist uba na Nasareth. U da batai ïa ka address ruh. Namar u Apostol Paul u tip bha ïa kito ki ri shato. Bad ngan ïathuh ïa phi, u Jisu u kren ïa u ha ka jingpynpaw kaba da ka leilieh na bneng, bad u Apostol Paul u kyllon na madan. Bad ngan ïathuh ïa phi, une u briew naduh kane ka sngi u da ïashem ïa u Jisu, u da ithuh ïa u Jisu, bad ka jingithuh ka pynlong ïa u ba u thoh ïa kane ka shithi sha u Timothi, u ong, nga ngan da shah ïa kaei kaei ruh, ngam sngew ei ei. Ym don shuh kaei kaei ruh kaba lah ban pynkhih ïa nga. Ngan long jai jai beit, namar kawei ka daw, u ong, namar nga la ithuh ïa uta uba nga la ngeit. Kaba nga kyntu ïa phi mynta ka sngi, kaba da ka dohnud jong nga baroh, hato phi ithuh shisha ne em ïa une U Trai? Lada phi khlem ithuh ïa u Jisu Khrist, phi khlem shem ïa ka jingkylla kaba mut, phi khlem mad ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei, phi khlem don satia kata ka jingïadei kaba jan bad U Blei, phin lap ba ka jingpynkhih kan khih beit. Ynda wan ka jingpang kan pynkhynñiuh ïa phi. Ynda wan ka jingduk kan pynkulmar ïa phi. Ynda ka wan ka jingbymïadei jingmut ha ïing ha sem kan pynkhih lut ïa phi. Ynda phi ïohi ki khun ki kti ba ki ïaid ïa ka drugs, ka jingbuaid, ka jingngeit jong phi ka long shattered. Phim sngewthuh sngewthaw. La pynpra, la pynpait lut ïa ka jingngeit jinglong Khristan baroh. Ka daw ka dei namar ngim long jai jai, ngim lah satia ban shaniah. Ka daw kaba kongsan ka dei namar ngi khlem ithuh. Na kata ka daw, ka Salm kaba 46, ka dkhot kaba 10 u ong, long jai jai, shu sngap jar bad ithuh ïa nga. Dei na kata ka daw nga ïeng ban kren ïa phi nangne, lada phi khlem ithuh phin khih beit. Bad kane ka jingithuh kaba nga kwah ngan shu kren lyngkot ïa phi ha kane ka por ka dei, ngam kwah ba phin pynïaryngkat ïa ka ktien ithuh bad ïa ka ktien tip. Kaba phi shu tip ïa u Jisu na ki briew, kaba phi shu tip ïa u Jisu na ki kmie ki kpa, kaba phi shu tip ïa u Jisu na u dang rit, kaba phi shu ïohsngew ïa u Jisu na ki briew, kata kam pat lah ïa phi ban phin poi shano shano ruh. Ka jingtip bad ka jingithuh ka ïapher. Da phi pule kum ka nuksa ha ka gospel ka jong u Ïoannis, na ka lynnong kaba 4, lada phin pule na ka ktien ka jong U Blei, haba u Jisu u ïakynduh bad kato ka nong Samaria, hadien ba u la kren shaphang jong ka, ka la tip ba u tip lut ïa ka jingim jong ka, ka ïeh noh ïa u khiew um jong ka, ka mareh sha Samaria, ka leit khot ïa ki nongïalam hapoh Samaria, ki la ïawan lad ki rangbah bad ki nongïalam baroh jong ka nong Samaria, ki la wan ïakynduh ïa u Jisu. Ynda ki wan, ki ïohsngew. Da phi pule ïa ka gospel ka jong u Ïoannis, phin lap ha ka lynnong kaba 4 ba ha ka jingïakren ka jong ki ynda ba ki wan, ka Baibl ka ong, ka lynnong kaba 4 dkhot ba 39, shibun na ki nong Samaria na kata ka shnong ki la ngeit ha u namar ka jingong jong kata ka briew kaba la ong. Kine nyngkong ki ngeit namar ba ka ong kane ka briew, namar ka dei ma ka kaba la ïashem ïa u. Hynrei ka Baibl ka ong, te, ngan shu pule dkhot kaba 41, ka ong, te kham bun shuh shuh ki la ïa ngeit namar ka ktien jong u hi. Ha kata ka briew ki la ïa ong, mynta ngi ngeit ym namar kata ka jingong jong pha, naba ngi la ïohsngew ma ngi, ngi ïa tip ba une u long shisha u Khrist, u nongpynim jong ka pyrthei. Phi, ka ïapher na kaba phi shu ïohsngew ïohsngew, kumba long kine ki nong Samaria ki ïohsngew ïa kane ka nong Samaria. Ki wan mareh, ki dang ngeit, bad kim shu shong kajuh ban shu ïohsngew ïa u Jisu em. Don shibun bah ki briew mynta kiba long Khristan namar ba hiar pateng na ka ïing kaba long Khristan. Don ki briew ba shu don ka kyrteng hapoh ka jingïaseng bad kiba khlem don satia ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Phi tip, haba nga kren ïa ka jingithuh, nga kren wat sngew ei, nga pyndonkam ka ktien phareng. Haba nga kren shaphang kane ka jingithuh, ka jingithuh ka wan, ka kren lane ka mih na ka relationship, ka mih na ka jingïadei. Ka don ka jingïadei. Lada phim don ka relationship, ka jingïadei kaba jan bad U Blei, ngan ïathuh ïa phi, ka mut phi khlem ithuh ïa u. Wat shu duwai ïa u ha ka por jong ka jingjynjar. Wat shu mareh sha u ban shu pyrkhat ba U Blei u long kumno. Nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, ai kane ka sngi, kane ka sngi kaba phin sdang ban pyrkhat, ban ong, Trai, kumno ngan long jai jai, kumno ngan lah ban shaniah, Trai, ïa me lada nga khlem ithuh. Bad ka jingithuh ka dei ka jingïadei kaba jan. Nga kwah phin don ka jingïadei. Phim tip ba une U Blei u kwah palat ïa nga bad ïa phi ban khot ïa phi ki khun shynrang bad ki khun kynthei ki jong u. Phim tip ba une U Blei u khlem thaw bad ki angel ban ïaphylliew jingmut bad ki. U khlem thaw bad no bad no ki jingthaw hapdeng bad ka khyndew. U khlem thaw ïa ki mrad ba un ïakren, ba un ïasyllok bad ki. U khlem thaw ïa no, u khlem thaw ïa no ïa no ruh ba un ïasyllok. U thaw ïa u Adam bad ka Im ba un ïoh ban ïaphylliew jingmut, ba kan don ka relationship. Hynrei la break noh ïa kata ka jingïadei da ka jingbym kohnguh jong ka Im bad u Adam. Bad ka la duh noh kata ka jingïadei. Ai nguh ïa U Blei ba u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. U wan ïa ka ban restore biang, ban pynïoh pat ha ngi ïa kata ka relationship, ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Bad bun bah ki Khristan ki khlem don satia ïa ka jingïadei. Kham bun sien ngi ïaid la ka jong ka pyrthei. Kham bun sien ngim duwai man la ka sngi. Kham bun sien ngim ju ïakren bad U Trai. Kham bun sien ka jinglong Khristan jong ngi ka dei kaba ngim ju kham pule wat ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ha ki por jingeh ngi shu wan mareh sha U Trai. Bad teng ngi shu rieh, ngam pynrem ïa phi. Phi wan phai ha ka por jong ka jingeh, ai nguh ïa U Blei. Hynrei nga kwah ba phin tip ba haba u khun sawdong awria u wan phai, u da ïakynduh, u da ïashem, u da mad ïa ka jingithuh bad ki da ïaithuh. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, u da khot ïa u khun, bad une u khun u khot ïa u kpa. Kata ka dei ka relationship. Ngan ïathuh ïa phi, ynda haba phi long, phi don ka jingïadei kaba jan, ynda ka don kata ka closeness, kata ka jingïadei bad une U Blei uba lah ban leh ïa kiei kiei, phin ïohi kan pynkha phi kawei ka jinglong. Bad kata ka daw phin poi sha ka jinglong jai jai, ha ka jinglong jingim. Na kata ka daw kane ka jingithuh ka dei kaba donkam. Nga kren ïa phi ha kane ka por ba ki nong Samaria ynda ki wan ki ong, ym dei tang ba pha ong, ba pha ba shu ïalap ïa ngi, ba ngi shu ïohsngew ïa pha ha ka jingïalap shaphang U Jisu ba ngi ngeit. Em, mynta ngi la wan ba ngi la ïohi ïa u markhmat, bad ngi da pdiang ïa ka ktien ka jong u, bad ngi da ngeit ba u long ma u Khrist, kaba mut uta uba la sleh jong U Blei, u Messiah. Bad phi ïohi ha Samaria kumno ka long hadien jong ka Pentecost, tang katto katne por U Blei da U Mynsiem Bakhuid u rah ïa u Philip, bad u Philip u leit ïa Samaria, ka don biang ka revival. Namar haba don ki briew kiba la ithuh, U Blei un ïabud ryngkat bad ki ban ïatrei da ka bor ka jong u. Ha kine ki sngi ruh nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw phi don ha ïing, phi la ithuh ne em ïa U Trai? Lada phi la ithuh ïa U Blei, phin ïapher na kiwei pat ki bym ithuh. Lada phi la tip ïa U Blei da ka dohnud jong phi, bad phi la sngewthuh ka don ka relationship, ka jingïadei ka jong phi bad U Blei, phin ïapher na ki briew baroh. Phin ym khih jingmut hapdeng jong kane ka jingeh, phin ym sheptieng palat, phin ym kulmar, phin long ka jingshngaiñ ïa kiba bun. Namar ki briew kiba ithuh ki dei kiba shngaiñ. Phi pule kitab Daniel ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 32, ka ong ïa kine ki ktien. Da phi pule na ka ktien ka jong U Trai, u Daniel u kren. Balei u Daniel u kren? Namar hapoh ka kitab Daniel ka dei ka jaka kaba ki dang don kum ki mraw hapoh Babilon. Ba phin da pule ïa u Daniel phi lap ba Shadrach, Meshach bad Abednego ki khlem sheptieng ïa ka hukum ka jong u Nebukhadnessar. Ki la rung ïa ka lawar ding. Namar ki ong, une U Blei uba ngi shakri u lah ban pyllait ïa ngi na ka lawar ding. Ka jingithuh, ka jingïadei kaba jan ka khlem pynkhynñiuh ïa ki, ka khlem pynkhih ïa ki. Wat ka lawar ding ka khlem lah. Bad namar ba ki ithuh, U Jisu ruh u ithuh ïa ki. Ynda ki rung ka lawar ding, ka lawar ding ka long ka jaka ïaid kai ïa ki namar U Jisu u la dep don lypa. Ngan ïathuh ïa phi, lada phi don ka jingïadei kaba jan bad U Blei, U Blei un don bad phi hapdeng ka eriong. Phi kiba trei ki kam kiba ha kine ki sngi phi hap ban mih sha surok shane shatai, ki nurse, ki doktor, da kaba burom nga kren ïa phi, nga sngew burom, ngi ju duwai ïa phi man la ki sngi. Ïa kito kiba hap ban trei, ki municipal, ki police, ki baroh khoit kiba don hapoh ka front line ïa kaban ïa nga na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew namar kane ka jingpang, ka jingleh jong phi ka dei kaba khraw. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw kane ka dei kaba donkam. Ym don khlaw wa ding, yn don jingpang, yn don khlam. Lada phi don ka jingïadei kaba jan bad U Blei, U Blei un ïeng lypa ha ka jaka kaba phi don, un don bad phi ha ka jaka kaba phi tieng, un ïeng hajan jong phi lada phi da ithuh ïa une U Trai. Bad nga kwah ba phin da poi sha kata ka kyrdan ba phin da ithuh ïa une U Blei. Namar ka jingithuh ïa U Trai, bad na U Trai u la ithuh ïa phi, un ym ïeh ïa u Shadrak, Meshak bad Abednego ha ka law wa ding. Bad ynda haba U Blei u rung ha ka law wa ding, ym don law wa ding kaba lah ban bam duh ïa ki briew. Ym don kano kano ka jingeh, ym don eriong kaba lah ban ktah ïa ki synran haba U Jisu u don. Bad phi pule na ka Baibl, wat u Daniel ha ka krem ki sing. Ngan ïathuh ïa phi, namar u Daniel u ithuh ïa U Blei, U Blei ruh u ithuh ïa u. U la don ha krem ki sing. Ka jaka krem ki sing ka dei ka jaka kaba u Daniel u shong kum hapoh zoo ïa ka ban peit kai ïa ki sing. Namar hangta ka don ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Phi, ka jingithuh ka wanrah ïa kata ka jingjai bad ka pynlong ïa u briew ba un suk hapdeng jong ka eriong. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi tang khyndiat shoi kaba ngan pynkut noh. Nga sngewtynnat ïa u Petros ha ki sngi jong ka jinglong tymmen ka jong u. Ynda haba ka la dei ka por ïa u ba un leit noh na kane ka pyrthei, nga sngewtynnat ba u kren ïa kane ka ktien. Sa pule ma phi na ka shithi kaba ar u Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16. Kane ka dei ka shithi kaba u thoh khatduh eh. Bad u da ong ruh, shaneng na phin pule, u ong, kaba law ïa kane ka ïing trep ka la dei, kaba mut ka jingïap noh jong u ka la dei ka por. U la sngewthuh ba u la dei ka por ba un leit noh. U ong ïa kine ki ktien na ka dkhot kaba 16. Namar ngim shym bud ïa ki puriskam kai ba la nang thaw sianti, mynba ngi la pyntip ïa phi ïa ka bor bad ïa ka jingwan U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Hynrei ngi la long ki nongïohi ïa kata ka jinglong burom jong u. Namar ngi la pdiang na U Blei uba U Kpa ïa ka jinglong burom bad ïa ka jingpyndonkam burom. Mynba la wan kane ka ktien na u na bneng kaba khraw kaba tyngshaiñ, une u long Khun jong nga uba nga ïeit bad uba nga sngewbha. Ïa kane ka ktien ngi ïohsngew ma ngi ba ka da wan na bneng mynba ngi ïadon lem bad u ha uta u lum uba kyntang. U Petros, u Ïoannis, u Jakob, ki don lang bad u, kylleng kylleng ki leit lang bad u, ki ïadon lang, ki leit lang ha uta u lum jong ka jingkylla dur. Bad ki da ïohsngew ïa ka ktien kaba wan na bneng ba U Jisu u dei U Khun jong U Blei. Bad u Petros ynda haba u la kut ka jingïaid lynti jong u, u ong, kynmaw, ngi khlem ïalap ïa phi ïa ka puriskam, ngi khlem wan kren ïa phi ïa ki jingïoh khana kiba pateng. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, kynmaw, ka ktien ka jong U Blei kam dei ka khana pateng. Ktien ka jong U Blei ka dei kaba im, kaba don bor. Bad u Petros u ong ne, nga khlem ïalap ïa phi ïa ka puriskam, hynrei nga la pdiang na U Blei ïa kaba nga la ïohsngew, nga la da ïohi, nga da ïohsngew ruh ïa ka ktien kaba wan na bneng. Bad ïa une U Jisu nga da ithuh da ka dohnud ba ngi da ïakynduh, ngi da ïashong, ngi da ïabam, bad ngi da ïohi ba u kiew sha bneng. Bad dei na kata ka daw une u Petros ha ki sngi kiba khatduh u khlem khih jingmut, wat ka jingïap ka khlem lah ïa ka ban pynphai ïa u. Phi, kane ka dei kaba nga kren ïa phi ha kane ka por. Kynmaw, ngi don ïa U Blei u bym lah ban pynkhih. Da phi pule ka shithi sha ki Hebru, phin lap na ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 28. Ka Baibl ka kren ïa kine ki ktien, ka ong sa kine ki ktien, nga sngewtynnat, u ong, naba kumta haba ngi pdiang ïa ka hima ka bym lah ban pynkhih, to ngin ïoh ka jingsngewnguh da kaba ngin ai ka jingshakri kaba pynsngewbha ïa U Blei da ka burom bad da ka jingtieng burom. Kynmaw, ngi don ha ka hima ka bym lah ban pynkhih. Ai kane ka hima ka jong U Blei kan don ha ka ïing jong phi. Ai kane ka hima ka jong U Blei kan don ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia. Ai ka hima jong U Blei kan hiar biang sa shisien. Kumba ong U Jisu, ai ka hima jong me kan long ha ka khyndew kumba ka long ha bneng. Bad ynda haba ka hima jong U Blei ka hiar, ym don ba lah ban pynkhih ïa ka hima ka jong U Blei. Bad ngi don ma ngi kiba la pdiang ïa U Jisu, ngi don ha ka hima ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw nga wanrah ïa kane ka Salm kaba 46, ka dkhot kaba 10, ba ka dei ïa ngi ban shu sngap jar, ban long jai jai, bad ban ym khih shuh, namar ka dei ïa ngi ba ngin shu ithuh ïa une U Blei. Bad nga ngeit mynta ka sngi ngan ailad ïa phi ba lada don na pdeng jong phi, phi duwai hynrei phim sngewthuh sngewthaw, ka pynkhih palat ïa phi, phi sheptieng, phi duh thiah, phi kulmar, ka daw ka dei ba phi khlem da ithuh. Balei phim phai sha une U Blei? Balei phim ong, Trai, nga tip ba me la ïap halor ka diengphna, bad haduh mynta ka sngi me dang im, me dang kren da U Mynsiem Bakhuid. Wat ha kane ka por ba nga kren ïa phi, nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u ïohi ïa ka jingsheptieng jong phi, u ïohi ïa ka jingartatien, u ïohi ïa kato ka jingeh, u ïohi ïa kato ka jingpang, u ïohi ïa kato ka jingïaleh jong phi, u ïohi ïa kato ka pop kaba beh thong ïa phi, u ïohi ïa kito baroh. Bad u la ïeng ïa ka ban map ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Balei phim shu phai sha une U Blei ban ong, Trai, da ka jingngeit ngan pdiang ïa me. Ba lada phi pdiang da ka jingngeit, un ktah ïa ka dohnud jong phi ha kane ka por. Ngan duwai. Bad lada phi kwah ïa ka ban ithuh ïa U Trai, balei phim ïa duwai lang bad nga ha kane ka por? Tang ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Ko Trai, da ka dohnud baroh nga sngewnguh palat ïa me namar ka jingshai ka jong me kaba me ai ha nga, ko Trai. Ïa kane ka ktien, ko Trai, ka dei kaba khraw palat, A Blei. Ha kine ki sngi ïa ka pyrthei baroh kawei la pynkhynñiuh. Ki briew kiba skhem, ko Trai, kim don jaka ban shong, ko Trai. Ki briew kiba skhem ha ka spah, ki briew kiba skhem ha ka jingnang jingstad, ki briew kiba la Don ko Trai ka jingskhem, hynrei mynta la pynkhynñiuh lut ko Pa. Nga ainguh ïa me ko Trai ba tang ma me ko Pa me long ka hima ka bym lah ban pynkhih. Ngi don ïa me U Blei uba ïohthiah hapdeng ka eriong. Ngi don ïa me U Blei uba ïaid kai ïa ka lawar ding. Ngi don ïa me U Blei uba shong hapdeng ki krem jong ki sing ko Trai bad ki briew ki jam. Ngi don ïa me U Blei uba pynkhynñiuh lut ïa ka pyrthei, hynrei uba pynlong jai jai ïa ki briew ki jam. Ko Trai Blei, nga duwai ïa kine ki briew kiba ïohsngew ïa ki jingduwai. Trai, ngin ym khih jingmut. Pynlong ïa ki ba kin wan sha me ko Trai. Pynlong ki ba kin phai sha me, pynlong ki ba kin shem ïa ki jingpynim ki jam, kin mad ïa me Jisu, ba kin don ka jingïasyllok kaba jan bad me A Blei. Namar ba kin lah ban shaniah ïa me ko Trai. Ba kin lah ïa ka ban ngeit ïa me, ba kin lah ko Trai, A Blei ba ïeit jong nga ko Pa, ban long jai jai ha kine ki sngi kiba don ka jingpynkhih. Nga da ngeit ko Trai, men map ïa ka jingim jong ki, men pynlong ki ba kin phai sha me, kin da ithuh shisha ïa me. Trai, katba dang mih ki sngi kin da don ka jingïasyllok kaba jan bad me. Bad ym don kawei ruh kaba lah ban pynkhih ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingim jong ki. Bad Trai, nga da ngeit lyngba jong ki kan long ka jingshngaiñ ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Trai, nga duwai, ai ba kane ka ri ka jong ngi, nga ngeit ko Trai, nangne shakhmat men kane la ka kti, bad ngin ïohi ko Pa, men pynsangeh noh ïa kiei kiei baroh. A Blei, nga da ngeit ïa kata, ba ha ka por kaba me ïeng judge, bad ba me sneng ïa ka duriaw bad ïa ka eriong, ki hap ban kohnguh. Trai A Blei, ka la dei ka por kaba nga kyrpad nangne ko Trai, ai men ïeng noh ko Trai, men kane noh la ka kti bad men kren biang sa shisien, ba men hukum ko Pa ïa kane ka khlam ba kan sangeh noh na ka ri ka jong ngi bad na ka pyrthei hi baroh kawei. Ba ngin ïohi ka revival, ngin ïohi ka jingtrei kaba khraw ka jong U Mynsiem Bakhuid sa shisien ha kane ka pyrthei baroh kawei. Trai, ngi ainguh ïa me ha kane ka por ba kine ki briew ki duwai, bad ngi ïa duwai lang bad ki ba kin ïoh ban phai sha me A Blei, bad ban da ithuh ïa me ym tang U Blei, hynrei ban ithuh ïa me me long U Kpa jong ngi uba jan tam ha bneng bad ka khyndew. Trai, ngi ai lut sha me ka burom, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun ba phi sngap, ba phi share. Nga kwah ngan ong biang sa shisien, share biang ïa ka bad duwai ba U Blei un pynlong ïa phi ki nongïarah lang ïa ka ktien ka jong U Trai. U Blei un ïoh, un ai ïa phi ka bainong ha kawei ka sngi namar kaei kaba phi leh. Khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem baroh kawei.